Nga ai khublei shibun eh ïa i president jong ngi, i Bah Ardent Basaiawmoit na ka VPP, namar ba i la leit hangto hapoh Khyndailad ban ïarap na bynta kito kiba leit tyrwa, die sha, die soh ban ïaid ha ki lynti ban pynïaid ïa kito ki jingdie sha jong ki, ïa ki jingdie ïa ki soh, ïa kito ki jingdie jong ki ban ïoh ïa ka jingbsa ïa ka ïing ka sem ïa ki khun ki kti bad ïa kiba bun ki jingdonkam ha ka ïing ka sem jong ki. Te ha kato ka sngi ka la mih kato ka jingpynïahuri hura, ka jingïabunia, namar ba ki ong ba ki dei kiba kwah ban shong die madan hangto, hynrei em, kam dei ba ki shong die madan, hynrei haba ki la ïaid ban tyrwa kylleng kylleng ha ki jingïaid jong ki, ki hap ban don kata ka por kaba ki hap ban shong thait tok tok kumto. Te ha ka jingshong thait tok tok kumto, ki woh nia ki woh daw bad ki ong ba ki shong die madan, em, kam long kumta. Hynrei lada phi ruh phi ïa ïaid kumto ban tyrwa ïa ki jingdie jong phi, phi hap ban shong ruh tok tok namar phi hap ban jrai ki syngkai jong phi. Te donkam ban shong ruh tok tok, hynrei ym dei ban woh nia woh daw ïa kata. Hynrei nga ong ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video jong nga, nga kyrpad ïa phi ba phin dei ban ïasngewthuh jingmut kawei ka jingmut, ban ïatylli jingmut kawei ka jingmut kum ki para Khasi, para doh, para snam ki jong ngi. Namar khnang ba lada ngi don kita ki jingïawoh nia woh daw ban shu woh dong, ka long kaba kito ki dkhar kiba die madan ruh kin ïoh ban shim kabu, kin ong ba ki Khasi kim ju don ka jingïatylli. Te ki dkhar ki don ka jingïatylli. Te lada ngi kum ki Khasi ngim ïatylli 100% na ka 100%, nga ong ïa phi ba ki dkhar ka mut kin shim kabu. Bad balei nga sngew ban ong? Te khamtam eh ka sorkar ka dei ban da peit bha khamtam eh ïa ki Khasi ki jong ngi kiba bun, kiba duk, kiba jynjar, kiba rangli, kiba bylla mynsngi bad thied ïa u khaw janmiet ban shet. Te lada ka sorkar ka ñion, nga sngew ban ong, hap ban pyrkhat bha kum ka sorkar kaba peit ïa kata kiba duk kiba suk. Lada shoh ki dkhar ïa u Khasi, kim, ki slem ban wat ban phah kem ruh, ka long kaba kim kwah ban phah kem. Ki ïaleh ban sngap jar haba nga peit bad haba nga ïohsngew. Te lada bakla u Khasi tiak ïa u dkhar, ka mut ki kloi te ban phah kem ïa ki Khasi jong ngi. Te lada long kumne ka sorkar, nga sngew ban ong, ka sorkar ka dei ban pyrkhat bha bad ka dei ban wat ñiewbeiñ ïa ki Khasi. Namar ba ïa ki dkhar nga i ba ki kham burom. Lada ka sorkar ka leh kumne, nga sngew ba nga don hapdeng ka jingsngewsih bad nga don hapdeng ka jingsngewktah ka mynsiem ka jong nga. Lada ka sorkar kam sngewthuh, mynta ka mut ha u 28 ngin sa thaw hi noh da ka sorkar jong i Bah Ardent kaba la seng ïa kane ka Voice of the People Party, prah ka jong i. Bad ki paidbah ruh kin sa sngewthuh hangta ïa ka eh ka shon, ïa ka khia, ïa kino kino ki bynta kiba ki la ud, kiba la ud, kiba la shah ban beiñ shah jynjar ha kiba bun ki liang. Haba ki la ud katto katto, haba ngi la peit, haba ngi la ïohsngew. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, nga ai khublei i Bah Ardent ba phi nang ïoh ka met kaba koit ba khiah. Sngewbha paidbah Khasi Jaiñtia jong ngi ba phin ïa kyrshan ïa i Bah Ardent ba Dei ine i ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka Meghalaya ka jong ngi. Te khublei shibun, khublei shi hajar ngut.